Kaseng Neutrab Youth Council Krang Area Unit haka step jangka kharway terik nai wing ar hajar ar pusau hadian bagi dekat kaseng kila lap beka jingdon kiba berat pathar ya ki jabo jaban hapo ka yo krang ka bahab hapo soyong blok kumta na kalian kaseng kala bu ka jing kerpat ki pat ba nong shok snong ya ki ba one yo one hat bat ki nong let nong wan bakim dei ban berat pathar ya ki jabo ki nyut bat ki tiar ki bala dab ban pendon kam khnang ba ka snong kanong ka snong ka ba khut bat ka ba itenan bat ka ban yarap shibundu ya ka kwat ki khia kamtam ka seng ka kentu ki tu kinong shong yo ki ba shong dukan bakin sngo bha ban de khut bat ki tiar bala dap pendon kam kin sngo bha ban song ki ban lum bat ban berat bat haka jaka thenyut bala dap ban penshna na ka ban ta jong ki ibang akin dan ibang ART untuk kecendul